Laban boycott no ke UEFA ya ke FIFA World Cup. Lane anamyo shimbantashu hako World Cup kaban sawan. Te perlok tung ini page haduk bukut kene ke video. Na ke kadau. Bat ke kabalaja hapdeng ke FIFA. Bat ke UEFA. Bat hoi perlok mentan nengkong ini paswa. Ya ke jingi per hapdeng ke FIFA bat ke UEFA. Ke FIFA kedai ke bapan ya iya ke football hak percaya. Kat ba ke UEFA pat kadai kata keseng ka bapenyak tang ya ki football hapo Europe kum ke Euro ke Champion League kum ta ter kito ki badan UEFA barhoi perlok ke UEFA kadai ke waina ki hinrutuli ki Continental Confederation ki bahap hapo ke FIFA kum ke AFC ke CONMEBOL ke CAF bat kum ta ter hoi ke UEFA ke yitrelang bat ke FIFA Hanrei kam de setia ketenat jong ke FIFA. Kadon la ka jong ke jingyat bat ke jingyok pisa. Hanrei yaki kam ki baide bat ke World Cup. Bat yaki anjong ke football. Ka haban yitrei bat ke FIFA. Hanrei lada ke FIFA ka shim ya kerai. Ka baka UEFA kam sengok tenat. Ka UEFA kala ban persya. Bat mentaru lami kata ka jingyak haja hapedeng ke UEFA bat ke FIFA. Halor ka jing penrung yaki private investor ha ke FIFA. Bat hang ne mentang ini pe shwa ke kata ke private investor lane ke kata ke jing thmo jong presiden ke FIFA bat balai pat ke UEFA ka persya ya kata te hoj perlo ke jing kulmar kalami ha ke international football hadin ba presiden jong ke FIFA Gianni Infantino ulapan bana ya ke jing thmo ke jong u ban thau ya ke company ke patmai ka bakerteng ke FIFA Forward Enterprise lane FFE kaba syongdor arpeu billion kaba ankmi daki nong bay pisa shimen lane kita ki private investor ban peniak ia ke World Cup bat ia ke klub World Cup kaba kane ke FIFA Forward Enterprise Company kan pe ia ki benta ki bay ide bat ke jingyok pisa na ke World Cup kum ki jingyok na ke tiwirat sponsorship tiket bat license kaba kane ke mut ba ke FIFA kan ditang ke bentarin ne minority stake Syaki private investor lane kita kinong bay pisa shimet ban yok lum pisa ne ban penhe shushu ia ka jing yok pisa jong ka FIFA namar ki babun na ki jing kamai pisa jong ka FIFA ki wan na ka tiwirat ki sponsorship Adidas Coca-Cola bat ki tiket jing lakai ki license bat ki merchandising kabau presiden jong ka FIFA ong balada ki private investor kin bay pisa ha ka FIFA kan yok pisa shushu bat ia kita ki pizza an penon kam haka baide ban penroy ya ke kam football da ka ba ajing yarap shakiri ki bakhamrit ban kentiu ya ke football kum shibanta ban shina stadium bat training center kum juru ban penroy ya ke women football bat ia ke youth football shu ki tournament ru kin kham he bat kin kham bha ka ba lada kan ka plan jong u kan urlong kine kita ki jing mentoy bat haka baide pat babalai kine ki private investor lane kita kinong bay pisa shimit kikwa ban bay pisa kalong ban yok banta na ka jing yok nong namar ba ka FIFA World Cup kadai kata ka jing lakai ka babon pajba tam ha ka percaya bat ka jing yok pisa ru ka bon bha nuksa ladaki bay shi arpeu million ka pisa kikmilti ban yok khambon sya hakisnem kiban sawan bat manta pat habangi phai na kaleng ka UEFA balik ka UEFA ka bitar ya kane karajong presiden namar ka daw ka baka persya iya kane kalong namar baka shifting baki nong bay pisa shimet kindon bor ban tuklar hakar kom ban peniak iya ka football perthai bat baka FIFA kan du katto kane ki jinglai do ki jongka shu ka shifting ru baka ne kan pelong iya ka football kum ka kam khai ka baki nong bay pisa shimet kin sensyar ka baka jingma kala ban mi na ki investor lada ki don ka bor ki investor kin khmi nong shua ban pet ia ka baha kamiat jom ka football ki jingil kai kin bun palat bat ki player kinnya ki advertisement ru kin bun palat bat ka jingi khaja pedeng ka UEFA bat ka FIFA ru kan nangjur kum juru ka football kan khamlong ka kam khai ban ia ka jingi lekai hanrei parlok hadu manta 4 don kano krai ka bala manjur bat 4 don kano ka sos kular ne kata ka jingi te bandi banta ia kan company syaki investor namar ya kane karai ansashim da ki arspa khatwengut ki member jong ka association ki baha ban pe bat ban won
lada bun ki ba menjor ka jingi kren kan yai syakmat hakabai de bat kan ke company rit bat lada duna pan kala ban sengi no syu na kalyang u president jong ka FIFA ru ulai por hadu sunfly singi ban perkhat ia kata ka jing terwa ka jong u ha ki member jong ka FIFA bat ki ba pediang ye u kin yo ia ka jing yarap iwei pa iwei 20 million ka pisa bat ki ba kan tai pan tang 10 million te perlok ia kan ngin sai pe nang ne syakman hanrai nakalyang jong ka UEFA ka persyap ha ia kane hanrai kanam la ban pan senge tang marwei lada ki wei pat ki federation jong ki wei pa ki wei kiri kin kershan ia kane namar kadon tang 80% ka vote na ka UEFA bat santusan teli kiri hanrai nakalyang ka UEFA pan kadang perkat bat kadang yekren balada kane ka plan jong Infantino kan ya syakmat kila ban berngem ban boykot no ia ka World Cup ka ban sawan ka balada kane ka Jesisha ka World Cup kan sadon ka jingkta ka bajur namar ki tim ki bakhlain bor ki bon ki bawan na po Europe te perlok nakalyang ka jongpi ia no pin kershan ha ka bai dei bat kane ia ka FIFA lane ia ka UEFA sa comment ha comment box bat hadu menta nakalyang ka UEFA kampat rai pajba ban le kumta lane ban boykot hanrai kim sngotanat setia ia kane ka plan jong u Infantino bat hakane ka World Cup final jong snam arjar arpun ruru laitu ba of seferen ubri president jong ka UEFA ula boykot sendan ya ka final dakaba uklem le setia syakati ka jingi lekai